Sejen pat kum kabalang Presbyterian mau prem ngi pediang sngo bahaya pi ki para bagen bi ki jongi bat iki bai pat sha kani ka jing sekri ka jing yoblay lengba kani ka por ya ka pi pila bani i lengba kani ka YouTube channel ka jongi to blay un kerku ya ka jing sekri lang ka jongi lengba kani ka por bat un yalam iki benta barok ke bengingen pendem daka bor ka jong mensi makhoj ujong uhi haswa bengini ya chaprang nin sha skor ye ka tin ka jong play ka kitab ka jong noin thulupa Jeremiah ka lanong ka balai phulai bat ka khot ka balai ka ong to khot yanga tingan phai ktin ye me bat ngan pan iru hame ya ki ei ki bakrao bat ki ei ki ba e ya ka ba mem tip blay un kar khu yengi lengba ka jing puli bat ka jing sha skor na ka tin ka jong play ini beteng ya ka jing sekri ka jongi da ka bangin ya so lang ban ruai ka jing ruai ka ba lai spa khat khandai na ka ba thamai bat lai spa khat nyo na ka barim na ka ni ka khasi himbuk ka jongi lai spa khat khandai bat lai spa khat nyo me ka benta jong a jiunom kodor tam ya ka perthai silenter ka jing im jonga ai ngan yai ko try bat me lambat me silenter ka jing im jonga ai ngan yai ko try bat me agane pat kapor ngan khot ya iwe na ki rangba balang jongi i Mr. F mani bin sngo bha ban yalam ngi ha ba pule na ka tin ka jong ble bat ban bu ru ha ka jing duai shwa bi le of le jing duai ban pule na ka tin ka jing sha ka jong ble ka ban la ban na ka sam balai buai
ka dekat ke beningkong do besan Isaiah sau pui ke nong dekat ke bespo bat kum juru now Marcus sau nong dekat ke belai nyo ado ke besau po ketin ke jong belai ka om hami atrai ngasanya wadai ban pinle ran yang lanu to pelat yang ka hok ke jong to pendam mela ke skor to pelat kloi yang to long mami umau siang bas kam jong ka yin ka jinyada ka jing pedim yang ta ba melong umau siang jong bat ka kut jong namar kata ka benca ka kerteng jong to yalam yang bat to tin yang to launo yang trang na kata ka jinjar ka balapuri yang aba memelong ka kut ka bas kam jong ha ka kti jong me nga idea la ka mensin mela su spa nga try meu blai ka jing shisha to wat shapting me namar long ringkat ban me wat ngoma namar long blai jong me nan perchat bor yang me hoi nan rap yang me hoi nan krisyan yang me da ka kti kamon ka hok jong Di kalau ki ke eriong ka bakraw bat ke jinat lung kelaya phalo shakalin kat ban pendak yuka uti ula don dong kalin bat layat ya ha ka simply ting kiti kele kersiu yo kele ong ko kenra mem sut nyo setia bangin saya haba ula kiti ula sneng yakal air but lo ong ha ka duria long jai wat kishu kum jaga kala air kala jam jai but kala long ka ba jai ula ong ti haki balik long ke ba shakting kata kum nu ba pin don kum nu ba pin pat don gijingen nrei ke shakting shikade air but kala kren paralokhi uni ulong shisha bakal air bakal duria de kila ko mu yo leos ngau ktin ga di share dong lei to ile dang hok lei ka ga jing tuwa ko kpa ji yu ba baneng long ba khoi ka kerteng jong ma kum ki khon ki jong me atra nyai mo ya me ka di ka khlip ma ni long kum ni kum mang long deling ba ka sang ti blai jong ma Hagani ka ski ka bakra ka kentang ka jong me atra nyala atra ban sam ban shakri lengba kini ki kor ki boria ka ba me melai ka ju start ni ko ki khon ban ri ban pendan kam ni ki na ka ben chaka burong ki jong me hagani ka klim man atra habangi phai kini ki tayo ki bana ki bala lek no nimla ka da ban pau ka ju snyo ngo ya me atra mar ka het ka ju snai ki jong me kalau kaya ini kum ki khon ki jong me jing don ringkat ki jong me try ni long kum ni kum bang long but gai mo ye me try deling ba kak santi blai ki jong me mem sham and that ki khon ki ba i ki jong me ki ba khat ka kerteng ba thiang tam ki jong me wada trying don na preng ki ni jingat long ki eriong ki ba wan ba shop ka jing em jong ni kum ki khon ki jong me Nrea bangi pai suka ketin ke jomai nimdan jun ke jing tu jing kermen rupa. Abangi pai suka ketin ke jomai ni oka jing tuan. Abangi pai suka ketin ke jomai ni oka jing singa. Om ke jing tu jing kermen. Hagani ka klip mat atra. Kumba melakan ringkat bagi jing em ke balik nak jomi hakini ki tayo. Ki bangi dana pun kini ki jingat lung. Ni kermen ba memelong ding du badu shandu badu kushan ni. Kum ki khon ki jong mai bat men nak pelaran ni kum ki khon ki jong mai atra ni kan badang yak ini kisni hagan ni kapor jing kordet ki wan hang ya tram ndre ki ne baro ki wan atra ndai ba memtep ndre memtep atra kan pelak pat ini abang isyan ya apo ka khet ki jisnai ki jong mai ktin ki jong mai ki long syara ki kichap Ladang ini ben ya serni jong ke jingia. Dremen pelat ni nak besneu atra.
Iduai ro kerpang na kabenta, keribat kecak penduri ke jong. Kam jam me kan ke jela ke jong ya tru. Men pelait ang ya try na ke jingat sap yang jong liu yang jingpang. A try da long kam man ke jong me. Ta da snam ka koridor ke jong me tru. Ya ka wei da long yin ke stan ke jong. Ya ka wei men sim ba koridor ba khat ke keteng ke tiang tam ke jong me. Bau neu nang jingpang unam la bale don bor ha ki kun ki jong me. Ki ba khat keteng ke tiang tam ke jong me. Bau neu nang jingpang a try la bale don bor ke ri ke bi ke jong ke ri India. Apdeng ki jing penia jong ki bor sarkar. Ki jing persang ki babun skit ke babun lenti. Ki bayarap penia dai ki sapriang jong neu nyang jingpang. A try da long ka man ke jong me. Bagan ni ki jing persang jong ki bor sarkar. Ki long ke try ki basesa. Senega pangame try na ka benta. Ki tu ki badon ka benta ka bakmat de. Banele persyak neu nyang jingpang. Lada ki don halenti hasengki. Kidai banyara naga benta ban naik naga ci sapriang jong ne yang jipang ai bor ya ki try ya ka benta ya ka bela ben shat ki long kenya try ba me mana ai ki ka mensim ka barham bakin tray kam ni jong ki ban kum juru men ai ki ka bor ke jing ko jing khia ya ka ki la ke ben shin ka benta ka khia naga benta ban ya da ci sapriang jong ne yang jipang she continue trying to wine naga benta ki nurse ki doctor. Kibadan ka benca ka ba crowd tam na ka benca ba nila pisya. Banay ka jinkerman ya kibadu jinkerman. Ay ki ka jingstar ka ba kunja balay zaman. Mensenay ki a try banay ka jingstar. Ya ka ba kilaman ya rap ki ni kibri kibadan pa ka jingpang ka jingstam. Ada long ka man ka zaman. Menay ki ka jingkwat jingkia. Aga jingem ka ba ka jing try jingkam ka jangki. Ya rap ki a try ki na ka mensim. Ya kabakin sanya betang hami bat hami. Shigit din a trying it right. Nagabenta ki nong yalam ki jongi. Kibede ki chief minister ki puti chief minister but ki wait rukum chu. Ki badon ki benta ka ba khamat e. Lamba ki prime minister but ka kunhun ki jongi. Snake pang maka rai ka bakin shim matra. Nagabenta ka sa piang jong niyo yang jimpang. But ki wei ru ki ban pun telun ban pen mahapat ya ki imlang salang ki jongi. Kan long ken lim ba ki persat men sim ki jongi. Metep atra. Abang ki khat ka kerteng ki jongi. Men na pelerani ni kum ki khon ki jongi. Ni boti ro na ka benca ki khon ki jongi. Ki badana pedeng ki chile a pedeng ki em ki jongi. Ki dana pedeng ki jingpang. Ki dana pedeng ki chile na ka benca ban yo ki jingkwat jingkhia. Pada yang pening di jong met ra. Bukan serpai bikin ya pat bikin met ke bukat ke bukia. Dan la sen pening ki ke pada hospital. Dan pening ki ke pada yim po asam. I try sin e kerpang men met try. Men pa ki try. Dan men sim jong met try bikin ya bo na kasni sikasni. Ki dawai ki bikin di ki long tang ke dak. Mereka sang ti blay ki jong met kan sin e ki try bikin ya pat bikin met ke bukat ke bukia. Leso den ru ki bapang ki bastam de tang nong mi kunyang jinpang. Ki wei ru ki jinpang jin stam hari nasam. Pada ka sang ti play ki jong men san pai ki try. Bakin yo pat ikin mat ki bakwat ki bakia. Ni tep patram men pelak rani kum ki khon ki jong men. Rapru ni ai atra kum ki khon ki jong men. Idan na pudeng ki jing arta ti na kum ki ni ki po. Ndre bang yas ngau ka kitien ka jing sha ka jong men. Ngim dan jing arta tien mamen pelat shen ni atra. Na kini ki jing e ki mangi kedua ki jing em ki jong ni. Rapru na ka benda ki scientist ki badan ka bencaya ka ban lap ben na ka benda ban ya rap ban yo ka jing sumar ka ni ki jing pang. Ai ki try ka jing start ka bukan jablai. Kai ka bukan persyang dei ka menlong na ka benda ka burom pri. Dei na ka benda bukan mentoy lagi. Ndrai na ka benca ban rap ingi kum ki khon ki jong me. Amar ka jing star hi ka ba me baki ki yo ka de ka ba me mela ka khui ki atra. Ai bakin nang ban pendan kam ni ka. Na ka benca ka buram ka jong me. Si ke tina try ni tuai na ka benca shikri jong me. Bo melawan ra ka ni ka klip ma. Kum ubriu atra. Pe ki jing ban kre ka jong ka long tang ki jing ban kre atra. Kum ki jing ban kre jong ubriu.
Nraimen pen slek yu syakriu jong mai. Berkacing pencanahi kan long naga ket yu isnai ki jong mai. Snai yu sembai wan sabdat hagan ka pora try. Bangila dia sengon bagian ni ka YouTube channel. Kan long kan ya try ke man toy na ka benta ke man sim ke koridor ke jong. Bau la kan man roy yu sembai bon sha. Ai arap yu syakriu jong mai. Kaji banang sa ke jong urut kuncu. Don ka bentai ka ben kit ka lengkor ka pakhia ka jong mai. Dorang kan pakai inga sam ka jong syakri jong mai. Dorang kan pakai kam ka bala ben syat u. Ben pen sapriang ben tray ka kam ka jong mai try. Ibu ti po jing pin apa start ka jong mai. Shem ti ka jing syakri ka badang sa ka jong ni try. Ibu ti po jing pin apa start ka jong mai. Kini borong pan ka jong uji su. Amen. Haswa begini ngau ya kejeng ya tu khana nak ketin kejeng blay long begini kapor ngidon ban syashkor ya kejeng ruai ka bakerpang na ki khon samla jong ka balang imis jinya langsti lembat ki para ki jong i The eyes that light thousand skies, the love that shines through the skies. My heart has nowhere else to hide. You draw me closer, you draw me closer. Washing me up, washing me over and over. In the darkest hour, let your light shine brighter. My God is greater, my God is greater. When the world is breaking, when the hope I'm shaking, your grace is stronger, your grace is stronger. Beneath the cannon of despair, the king of dreams are finally there. You hear the silent cries and praise, lifting the broken, lifting the broken to sing. In the darkest hour, the light shine brighter. My God is greater, my God is greater. When the world is breaking, when the hope is shaking, your grace is stronger, your grace is stronger. Jesus, hold my hands with all of you. I trust in you. Jesus, hold my hands with all of you. I trust in you. Jesus, hold my hands with all of you.
God is greater. The world is breaking. Cause I'm overtaken. Your grace is stronger. Your grace is stronger. In the darkest hour, let light shine brighter. My God is greater. My God is greater. When the world is breaking, 'cause I'm overtaken. Your grace is stronger. Your grace is stronger. Ai ku play ye kini ki kon samla jong kabalang ke balang ai hapadeng jongi ye ketu kejing ruai ke bakarpang bang ina duai bo play nang kerku ye pi ha kejing shekri ke jong pi yo play nang bakasap ke ba u la ai ba pi penyai pendan boram ye ke kerteng ke jong trai de ki sung jing ruai ki ba pi pen ai na kapor syakapor ha kenipat kapor nia don banya syak skor ke ketin ke jong play bat kum kabalang Presbyterian mau prem ngila penbej hagani kasngi ya Reverend L Nongrod belong wei na pedeng ki pastor jong ke KJPC not sepngi ke jongi idan hapo jong ka sora Presbytery hapo jong ka Umnyu Tamar district bat ilong u pastor u basyong u basa hagani ka sunong mau prem ke jongi bang idap daga jing sngo komen bangin yo ya I pastor L Nongrod ba in ai ya ke khubor naga ketin ke jong blay hapdeng jongi lang magani kapor bat kumbala dwai ngingej bo blay un kerkhu lu jong syakri habangin si yo sngo ya ke khubor na I pastor L Nongrod ningkong ngadap daga jing sngo ngu yo blay bau pen yo ya kani kalat ban ya sam ya ke ketin jong u hapedeng jongi bat kat haba ngila ya kabangin yo asngau nga ai ku blai kerpang ya phi bara kibadon halagi jongi ying kisam kibadon ha ki wei pat ki jaka kibadon ha ki quarantine center bat hangno kibapet bat kibasya skor ya kani ka khubor ka ktien ka jong blai ki para bangej be ngalabu ka jing duai ka bakarpang ban ngalapan no blai ka ka khubor ka bangin yo ya ka ban yasam ha ka bakum ka ni ka por ka badon ka bakum ka ni ka jaj jing jia ka balawan jia ha keleng ka perthai bat kum ju ha ka ni ka ri be jongi ban nga aingu yo blai bau blai la ai ya ka ni ka khubor bat nga perkat halade nga keliru halade balai bau blai uai yakani ke khubar banla yakaban keren lane ban yasam hapedeng jongi hakabakum kani kepor nganget ru bau blai un kerkhu yangi lamba kani ke khubar kabanging in sayo asngau ha kani ke por kaktin ka jong blai kabangila ban syam naga gospel ka jong yonis kalenong ka bakhatway kad khat ka balai pulai hadu ka balai pausan ktin ki jong blai ki ongumne teu Jisu habau le yo iyaka ba ka dayam bat bayam kita ki jiuru ki balayawan lembat ka ula ud no halaka mensim bat ula kuslai bat ula keli hangno pilaya bu yo kilaya thu ho ko trai to wan tok miru u Jisu ulayam ka khubor pedeng ka bangakwa ban ya slok lembat pi hagani ka por ka bamenta ka long
kajing yam bakerpang u Jisu tengene duai. Ablay bau pajungi bab nangi aingu yeme. Namar kani kepor kaba meme penyo. Bangin yo sngau bat ban ya syak skor lang. Ya ke kubor ka tien jong me. Jisu bakodor mila ibet ban penyeng yau syakri barit jong me. Ngalong ayu ablay. Klem kabor jong me. Ngaduhai namar kata tu isnai ban pendap ningkong yau syakri barit jong me. Dau mensim bakoi jong me. Banga duhai ruba isnai bau tau mensim. Uba meme pendap au blay. Un keren hanga. Un keren hangilang baro. Bada bangin yos ngau ya kani ke kubar ko kenran. Ngin ai tilut yala de. Hame au blay ba im bat uba sisya. Keren atra ingin syaskar. Melong ublay. Nabaki baro ngipan. Haga kardeng utrai Jisu. Amen. Kakubor pedeng. Haga ni kepor kabamenta kalong. Kajing yam bakerpang u Jisu. Ki parabangaj ba iya. Kalong kajing sisya. Bau trai Jisu. U ija ki briu bara. Bat kajing i jong u. Omdan manu-manu. Bala ban batai. Henry ka bapla galong bau neu Jisu uba I kata-kata ya kibriu. Ju yam kulmar naka benta jongki. Kalong ka bapla bau Jisu ju yam kulmar walau I ya kibriu kata-kata. Henry habau Jisu umla syu klem dayang. Kamut bakadon ka ri ka kabadak kerpang sisya. Haka ministry ka jong try jong yu Jisu Kris. Haka por ka bau wanshim ya ka jing long briu hang ne asla jong ka ni ka kendau. Ngin syam katum ka ni ka tin ka jong ublay. Bau try jong yu Jisu Kris. Uyam tang laisin. Kabaningkong uyam na kabentai yalade haka keper ket samane. U apostol Paul haka siti sa ke Hebrew kalanang kabasan kadukhat kabanyau upen pau bau trai Jisu ulayam na kabentai yalade haka keper ket samane. Ban ngilaru ban syam naga gospel ka jong Matias kalanong ka ba arpon riu kadkhat ka balai pon riu hadu sau pon riu ka ba yathu ya ka jing yak saj ka jong utrai Jisu haka keper ket samane hasua ya ka ba unsa sya pensitom ba unsa yap halor ka ding pna ka baar ka ba Jisu yam kadai na ka bentakan nong ba Jerusalem. Katkum ka gospel ka jong Lukas kalanong ka bakhat khandai kadkhat ka basau puway u Jisu yam na kabenta ka Jerusalem. Bat ka balay pat kadai ka jingyam na kabentaw briu. Bat ka ni ka jingyam kadai namar u Lazarus. Ladang ipej na ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka bakhatway kadkhat ka balay pausan. Ngin siyam bau Jisu yam nak benta u Lazarus. Kani kadai ke jingyam ka bekerpang ka jong Jisu. Yau briu shimet. Kadai ke jingyam ka bekerpang ka bangem lap hagaktin ka jong blay bau trai Jisu un yam yau no reu no briu shimet. Ka Bible ke yathu yangi bahabau Jisu lawan poi biang hakani ke snong Bethania ka snong ka baka Mary bat ka Martha kidon laong ba ulay kendo ya ka Mary bat ka Martha ki balaong ha uko trai lada medon hangne uparajongi on om dalayap parabanget be ka Bible ka yathu yangi
Kaong bala sausngi bau Lazarus uladan haka tliu jentep. Badai haka tagasngi ke basau. Bau trai Jesu uwan poi haka shnong jong u Lazarus habitania. Balaong ba onda habalaya lam yau Jesu haplau jong ke jentep lane akhmat jong ke jentep ke jong Lazarus ka Mary bat ka Martha kilaya yam pai donut nang ta ka Bible gong baki jiuru ki baya don lang hakata ka por kilaya yam bat dei hang ta bau Jisuru ulayam ka Bible pereng kaong yakani ke jingyam ke jong Jisu kaong kumne Jesus grown and trouble kapamut bau lakaan bad ula pisah ula dona pedang ke jingyale ke bejur bad kani kemut bau la le ban om yam lesi ke dai ke jingyale ke bahapok kajong Jisu banem yam hakata kepor Henry umla lemda yam kajing yam kabak kerpang u Jisu ki perlak bayi bat ki parabanget ki bayi ja ngila ban keli balai u Jisu yam kerpang nak bentau Lazarus Kabaningkong galong u Jisu yam namar bau yau Lazarus. U Jisu yau Lazarus. Ladangi pule na ka Bible ka tin ka jong blay ki itu kat kum ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka bakatway kad khot ka baar laya thu yangi bakini ki arngot si para ka Mary bat ka Martha habau Lazarus upang kila pentip syau Jisu giong uta uba memi upang kabamot ba u Jisu yau Lazarus nang ta shu haka jentep haplau jong jentep ke jong u Lazarus baki jiu habagili yo bau Jisu yam kiong pet katno ula jiu kane kaya penisai bau Jisu yau Lazarus kajing kajong Jisu yau Lazarus lese gila bendon sibun kidau kabaningkong galong bau Lazarus udon kajing yedei kababek badu Lazarus udan kajing yedai kababek badu blay ipra bangai be bandon kajing yedai kababek badu blay lani bandon kajing yedai badu blay ngidon kam lai teli gi kabeningkong kalong ba ngidai bantip yu para bangai be laka Bible kam yathu sha yangi yaki jing yakendu yaki jing yashem ki jong Lazarus mark mat badu Jisu men habau Jisu wan shim yaki jing long breu hanrei u Lazarus utip ba Jisu ulang ublay u Lazarus utip ba Jisu ulang ublay kabaar am tang ba utip hanrei uda itu janai yau Jisu. Para pengai ban syutip yau blay kampat biang dan kam namar kata ban itu janai yau blay. Kadon gawai kapor kabangai kendu ye wei i kon samla hang tai hamat pran bat ila kublai kti yanga yong kublai pastor bat ngaru ngalaku blai watla ngam itu haka jing sisya
bat itai kena samla hadin ke jing yakren ila keli yang ngai ong pastor kasnong jongpi na ngalayathu i ngaong kasnong jonga kadai na maupu itai kena samla ila shu keli kensan yong wa na maupu yong ngai itu tang ye pastor nong ruut ngalalengo langan ong day mangaru ngas ngobi yo ilerany langan ong ngam day ru lanengan chus ngap ru ngas ngau ko mga set ya kajing sisya hakata kajing yele itai i samla i perlak samla ilayah no ala kalenti bat nga la kalenti bandon kajing yadai bat ublay ko ki parabangay bayi namar kata kambiang tangban syutip yaw blay henry ka dawaru banda itu janay yaw ulasaras u itu janay yaw blay kabalay kadawa ban i jauh haga gospel ka jong Matias ka lenong ka baar po ar ka khot ka balay po nyaw u Jisu hi dalade u ang to men i jaw blay jong me da ka donut jong me baro da ka mensim jong me baro bada ka jingmut jong me baro ka pamut bang idai ban i thon yaw blay ngidai ban i thon yaw blay iway teman besan uang pastor yaw blay te lada ngila ban i ngila day ban i sispa iway wong mday tang ban i 100% re day ban tam nakataru balada ngila rabangay be i kadawa namar kataban i thon yaw blay kabaar u Jisu yam namar baus ngaulem yakani ka long yeng usngaulem yakani ka long yeng ka jong ka Mary ka Martha u Lazarus namar kani ka long yeng kadon ka jing yadai ka bajan bat u Jisu kani ka long yeng lani ki dukhat jong kani ka yeng ki dai yaw Jisu kani ka yeng ka long ka yeng kabau Jisu ujuju bha lane usngau tenat bha ban rung bat kadai ka yeng kabau Jisu das ngau hun ban samit kawai na kinong tho bakrau ka Ellen White hakakot jong ka bakerteng Desire of Ages kalaong kumne bau Jisu uyo ya ka jeng jathaj haka ying ka jong Lazarus u Jisu shem bagani ka ying kalong ka ying ka badap da ka jing sok kalong ka ying ka balaj na ka jing ya tharais niu kalong ka ying ka balaj na ka jing ya bisni but shu kani ka nong tho ka ong bau Jisu u shem hagani ka ying ka jong Lazarus bagalong ka long ying ka badon ya ka sincerity ya ka jing long hok u shem hagani ka long ying ya ka purity lani ka jing long khoj u shem ru bagi dukhat jong gani ka long ying kidon ya kata ka jinglong perlok bajanai ka holy friendship ka jinglong perlok bajanai tungin yet ko ki parabangay bayi jah lagi jong giging jong ni hadu katno u Jisu un ngauhun yaki long yeng long sem jongi kane ka long yeng ka jong Lazarus
kadai ka long yeng ka bam ju tip ya ka jing khap nap ha ka jing ya dai bat ublai han rai ka bakeluj min sim ha ka kam ka jong ublai ka martha ka bas ngau tenat ban ai ka ba bhatam hau jisu kadai ka priu ka bas ngau tenat ban ai ka ba bhatam hau jisu ka Mary kat bakum ka tin ka jong blai laya thu yangi bawat ya ka jing sle ka ba kordor ka ba rem doru ka ba kalabu tingkai na ka mentai lade ka dabi alabasta hanrai kala ailut kala thelut syautrai Jisu para bangai bai ngadap da ka jing ngaungu yau blai bau blai ulai rap ya ki babon ki balang bangangai jaru kene ke balang jong phi hang ne ki long yeng long sem kristan bat ki para bangai bai chimet ki balai rap kelo syaki beduk ki bala ajeng ais nai syaki batngan hagini gisngi jong kene ke jinglen shop jong kene ke klam COVID-19 Jisu wang ke tien jong wang la dapile nai wei na kini ki barit jonga pile hanga dan bon ki bangai ki bam tip ya ka jing kapna hanrai ki banang ban ai keluj men sim ha ka jing ya dei bat ublai ki para bangai bai hapedang ki jing kerdu baki ki ma ki ai syaka kam ka jong ublai da ka dono kumba ai ka riu kenthei ka badon tang ar damli hanrai ka la ai lut ya ka bakadon baro bat kam syam la ku fly na ka benta ka bala syai jong ka jing em la dakat hakani ka jing kerdu ngilanang ban ai syaka kam ka jong ublai kani ka yeng ka jong Lazarus bat kerpang ka Mary ka bayai don haki kejat u Jisu ka yeng ka bayai don haki kejat ki jong u Jisu ki para bangai bai jaga tin ke jong blai ki thu yangi baka Mary kayai don bet haki kejat ki jong u Jisu lese ka ngau thu kombat ngau thu unong ruai semen sem ubala ruai ya ketu ke jing ruai ka bawang jengai na lau Jisu jing kemen kaladu ka long yeng ka basyaru haki jeng penbet ki jong u Jisu haki jeng baro kani ka long yeng ka jong Lazarus ki men jong u ki ngau tenat ban pentip syau Jisu haki jeng baro ki ya tulut syau Jisu bat ki pediang ngau ba ya ki jeng penbet jong u para bangai bai ju nong ruai semen sim ular ruai tu ke jing ruai wang Jisu ubas ngaulem ulas ngaulem ya kani ke yeng ka badon ke jing yadai ke babek ke jing yadai ke bajan lem batu ulas ngaulem ya kani ke long yeng ke bau ngauhun ya ke ban syong bansa para bangai bai un ngaulem ya kitu ki long yeng bar ki bau trai Jisu us ngauhun bansa kebalai bat ke bekadu u Jisu yam namarus ngaukhia ia kan ke jingjia ki para bangai bai le thu yang ida kan ke tin ke jong blai bala tep yau Lazarus la sausngi bat habau ladon la sausngi hatliu jentep ki men jong u ki ladu jeng kermen
nang ta ka snong ka thau la se ki ong kat tu la wai no ka jing im ka jong Lazarus namar haki briu kala dei ka jing kut lat am don shu da ka wei pat kala rai ka bas ngau tenat lok ba i ba anda habau Jisu ulayam kerpang haplau lania khmat jong ka jing tep ka jong Lazarus ulale ya ki bangim la mudur hang ta haplau lania khmat jong ka jing tep ka jong Lazarus ula ka an ringkat bat ki omat nang taula perta Lazarus mina bat ka bas ngau tenan kelong bau Lazarus ulam mi pat lok ba i don ayu ka bau blai omla lane don ayu ka ba bat u Jisu om don lok ba i ka ba bat u Jisu namar kata ha ka ni ka por ka ba mentang khot i ya phi lapidan ha ki yeng ki sem lapidan ha ki quarantine center lapidan ha ki jaka ki ba ma phi wan pai la ne phi don hang no ru khot i je phi lok ba i pai xiao Jisu Christ baladang ikwa abau Jisu un yam kerpang na ka benta jonga jongi simet na ka benta ki long yeng long sem jongi nga khat i jang i lok ba i bangin don ka jing yadai ka ba bet bangin don ka jing yadai ka ba jam bat une ublai ban i jau da ka donot bara bat ban penlong ya ki long yeng long sem jongi ki long yeng ki bau Jisu us ngau hun ya ka ban sami para bangai bayi hak abakum kini ki por jong ki jing yele ki jing jenjar ki jing sok sap jong ki jing em la se la ban don na pedang jongi ki bamat ya ki jing no men sim la se la ban don na pedang jongi ki bas ngau kum ba ki lapoi haga kotlat nga khot i chapi hagani ka por tungin pen bet ya la ka jong ki jing em tungin pai shau niu Jisu ai ti lut yala de bad habang i ai ti lut yala de ngi i jau da ka do anut bara un pek kerpang na ka benta jongpi un yam kerpang na ka benta jongpi bad am don kanu ru ka ba bad uniu Jisu jongi akan ika por ka pamenta ko ki para bangaj ba i ladadon na pedang jong phi ki bakwa banong pastor duwai lem na ka benta jonga ngala ban le ya kata na ka benta jong phi bada kan ika por la pidon ha ki long yeng long sem pidon ha ki quarantine center pidon ha ki jaka ki bama phi pidon le se marwai la ne bat ka kun hun jong phi pat pi kwa ban duai na ka benta jong phi ngan duai na ka benta jong phi phiru duai aga bakum kan ni ka por ban nga khot lang ya phiru ki long ying long sem kristan ban ya duai lem bat nga ha kan ni ka por ngine sim mentalang ha ki jing duai bat duai da ka do nut bara duai da ka basya ya la de ha ka jing yalam ka jong men sim ujang blai tongin duai ablai bau kpa jongi ba beneng ublai bahalor baro ubadon ya kabor bara atrai Jisu bakodor melong ublai
ubala penim wat yaki bayap. Donayu ka bae bat me. Traji subakodor ngadwai na kabentaya lade. Yalam yanga. Bat skem yanga badi ka yeng jonga. Ngadwai ablay na kabentaki kun jong me. Kibadon haki jaka baper. Bat kibaya duai lem bat usyakri barit jong me hakani kapor ko kenran. Metip lut yaki jeng jongki. Metip lut yaki jeng kendu jongki. Metip lut yaki jeng jenjar jongki. Metip yaki jeng don kam jongki. Ngaduai ablay nagmenta jongki hagabakum kani kapor. Isnay ban kaner lem yaka keti blay jong me. Kakti kaba meju le yaki kamba. Kakti kaba meju le yaki kamba pela. Kakti kaba penim buat yaki bayap. Tu le lem yaki kamba ki kampela. Na kebenta jongki ru. Bat ablay bi ngaduai tu isnay ru ban ayaki yaki jeng suk hakamensim. Ayaki ko kendrat bi yakabor. Baki laban yang scam hakal yang jong me jia kat bajia long kat balong. Ban syakriya me kat bajing im dangsa. Ngaduai ru ablay be nakabentaki nong sensyar. Ngaduai ru nakabentaki nong sumar lem. Ngaduai ru nakabentaki tu kibangat hagi jengpang jong neu kenyang jengpang COVID-19. Ngaduai ru nakabentaki tu kiba halaki jongki kam ko kendrat be kiba sim ya ke jengkit kli. Nakabentaban ya le thma persya yong neu kenyang jengpang COVID-19. Tu isnai ban long lem rengkal lembat ki ko kendran. Habama meme don manu ban yale yaki ko kenran. Dan ka weru ka bor. Kabala ban yale persya yeme. Jesu bakodor ngadwai ru na kamentaki long ying long sem kristan bara. Ngadwai ru na kamentaki ni ka balang ko kenran. Tu isnay ban krisyan bol lambaki por bara. Balong lem rekal lambat iway pa iway dukat jong ni ka balang. Syong sa haki do anod jongki. Halaka sengi ko kenran. Sengau ko trabi ko jeng khat kepat rit jongi. Na bagi ni barong ipan. Haka kerteng trai nong penim bai jeng Yesus Kristus. Amen. Nila poi sa kabangin penwai no ya kajing sekri kajing yung blay lang bagan nga por. Ni penpau ya kajing sengau ngu. Nakamanta i Reverend L. Nongrud. Ibalaay hapadeng jongi ya ganika kubor. Nagaktian kajong blay. Atau blay unang kerku yangi habang ilayo ban syak skor ya kan dikaktin ka ba im bat ka ba kentang ka jang blay un kerku ru ya Reverend El Nongrud ha ka jing sekri ka ba I idan ban pendap na ka manta ka kerteng ka jang trai lang bagi singi ki por barok ha ka jing im ka jang I nginya penwai no da ka bangin ya so lang ban rai ya ka jing rai ka ba number lais pa nriu na ka ban thamai ba lais pa saw na ka ba rim Lais pa Andrio bat lais pa sao. Ngajit yu Jisu balayap. Cingker do jonga ban pendap. Unong yalam ru mauhi. Ban lam yanga syaneng sekli. Lais pa Andrio bat lais pa sao. Ajinjar ba
Barak bawai no jong kajing syakri kajing iya mau blay lang bagan ni kapor. Ay bi kajing kerku ki bakan saitam. Kinawan kinda silay ha kajing im jong ikum ki banget hame. Bat bakajing ay kajong Yesus Kristus bau try kajing ba kajong blay buk pa kamada bom jukut syabom jukut. Lamba kajing aslok kabat yang kabayalam kabapan syait bor kajong mensim bakut. Ay bikini ki balong lai ho blay kinda syong sa rengkat bat ni. Kibiasang lang ha kani kapol. Langi don hagi ying kisem ki jung ini hang no ru. Syong sa rengkat bagi banget ki badana kani ko ribat keleng satlak ka perthai. Ki ba mani bat dems e me me na do menta bat halak kertaru. Amen.